Hynrei tang ka jingkyrkhu kyrdoh to U Blei, ka jingsuk u nang kyrkhu ha kiam ki jam ki jong phi. Nga kup ha ka jaiñ namar ba khrit. Hap kup jaiñ ma. Bai mei kane ka jaiñ ruh. Khublei phi baroh ki paralok ki parajor. Te hane ka por ngi don hangne ha lynti ban leit sha Pamkroh lei meeting kur mo. Bai ine sia ki la ïa bun. Ngi don hangne shi sem. Nadin ruh ki dang don. Nadin ruh dang don, shakhmat ki la ïa leit. Ngin sa ïakynduh shakhmat mo. Te mynta ngi dang shu poi hangne ha Mawlaho. Namar ngi wan nangne mo. Ngim leit nadien ha Umtrai namar ka surok ruh kaba long kaba sniew, ta ka daw ngi wan nangne na Mawlaho. Nga kup ha ka jaiñ namar ba khrit. Hap kup jaiñ ma. Bai mei kane ka jaiñ ruh. Te paralok, ka jingkhrit ka long kumne harum. Namar ba khrit palat ngin hap bam noh da u kwai ma. Like, subscribe. Ka jingkhrit shane sha thaiñ Kwamatar ka long kumne harum. Te paralok, hadien kumba shi kynta ngi la poi hangne ha Pamlatar. Ngi dang shong thait shuwa ma namar ba khrit. So finally mynta ngi la poi hangne ha ka surok rong. Hadien kumba khyndai shiteng, 10 shiteng, hadien kumba shi kynta shiteng ngi la poi hangne ha khmat Umtrai. Ta ka daw ka jingïaid lynti ruh ka long kaba suk. La poi ka surok rong mo. Ngin sa ïakynduh sha Pamkroh. Hadien kumba ar kynta tam ngi la poi hangne ha Umshaken. Mynta ngi dang poi hangne ha center jong ki mo, ngi dang shu palat na ka madan football jong phi. Kiba don ha Umshaken, peit ïa kane ka video, ngi dang shu poi ha ka shnong jong phi. So mynta ngi dang shu poi hangne ha Pahamkroh, kam dei ka Pamkroh mo. Te ngin sa ïakynduh next mo. Na ka liang jong phi ki hynmen, ki para, ki pyrsa, ki Ni mudu i ba sari jingkhadduh te ma ki bru te ki barit phi tang bang suman ki te heh ka. Joseph. Pynban da ka kti ka jong me pat. Ta bad kita baroh kiba kynmaw kiba pynburom kti jong me ba srap jong ka pyrthei. Naduh mynta bad shaduh ka jingim kiba bym jukut shuh. Te hadien ba la wai ka program mynta ngin ïa bam ja noh paralok, peit te sa ki la ïa ready ban bam. Te paralok, hadien kumba lai saw kynta ngi la dep ban pynlong ïa ka meeting hangne ha Pahamkroh. Mynta ngi dang shu mih nangne. Te ngi dang shu dep bam artat. Khublei shibun ïa ka Pahamkroh namar ba ka la ai bam ïa ngi, ka la pynbiang ïa ngi mo ïa kita ki jingdonkam. Khublei shibun, khublei shi hajar nguh, ngim don ei ban ai ïa phi. Hynrei tang ka jingkyrkhu kyrdoh to U Blei, ka jingsuk u nang kyrkhu ha kiam ki jam ki jong phi. Mynta ngin leit noh sha shnong, peit ine sia ki la ïa bun. Ngi don hangne kumba shiteng kali namar ba ngi don shibun. Ngin leit phai noh, tip haduh katno baje ngin poi namar mynta la don kumba saw duna 4 baje. Maybe on 6 or 6:30 we reach to our village. See you in our village. Te paralok, hadien kumba shi kynta ngi la mih nangne nangtei na Pahamkroh. Mynta ngi la poi hangne ha Pamlatar. Dei lyngba ka jingïaid stet ka jong ngi, ngi la poi hadien 1 kynta, ngi la poi hangne ha Pamlatar. Sa dang kumba 1 kynta lane 1 kynta duna ngi la poi noh ha shnong. Te paralok, mynta ngi la poi, kong. Mynta ngi la poi ha shnong. Ainguh ïa U Blei Trai Kynrad mo ba u la pyllait ïa ngi na kiei kiei ki jingmynsaw. Namar ba u la dai ïa ngi baroh shi sngi. Ngi la poi suk poi saiñ hangne ha shnong.